Haga step jong kasih baa ujon umpat khitia la khandai baje men step ru keme jong u ila lengo wa la kata poru phala soi ujon umpat khi ila ong kumtai la let ben grasiono ya u John keno te hun pet la khandai tam ru khitia sa ujon sa shipang hiu la khi ula thia sngi namal ba so klanmen andau la de petakman di sha ai sa shipang ujon ula kre banet shem dawai no na hospital yalade ha hospital ba uyang lan ap dawai la don kawai kabriu ba irai toy bha kabadang yang se hangta hakman bat kanos bathia dawai sa shipang kala phet no bat kala phai banya chadien ujon hakatai ka pol ulayo i yaka ula kandet ba ula kren dai ti kala kandet mano kumta hapadang soru don ba itu yaka kapet syata syabakot kenden kala yu i badai ujon he ijon kala sange bad let hajan jong u mano ba shitom leti piwan chem dawai syadu syane asitom manga pijon tangba yo dawai ngan sawan thiet pada kawai kasngi kakatang ka ai ba phim yo kumta deti hato pen i ngan pen manga ula ong kadeti kala saule ran ban pen i tang bajat ba ula ong chi ong kumta kala yathu ya u em pijon bangam dap pisashu ngan sawan thiet pad une u arjan he kamlong kumta tawat khuslai deti bai kat no ngan penyaram manga ula ong kadeti kala yathu ya kado dawai kumba kadai bad ujon ru klam penslam hi ulai rap pisa yaka ban thiet kita kidawai nadu katai kasngi kadai kala sho jing iet bad ujon ru kumju hakawai kasngi ujon ulaya thu hayeng sapang katai ka jing ya dai jong u ba kadai kikme kikpa jong u kilakandet lakum bayu tudong sen amsaula pediang bad amsaula modul hiru ba ukhuan jongki badon ba em bad balabiang nadong syadong unat yamat ya karangli kajuki shanong kanong kila benyau hadu kata kajingja syapang ujon kila saw si jol bat kila ong ya ujon balai kuan pempen da kabana shane syasol kakam jan kalait kawan persang ru pen da kabakam iya rengkat kerdan ujon habau lai osau ya kane ula sabtu lot ya ka ai kabaki kme kikpa jong u kikwa henry umla ban penhun yaki jingkwa jongki namal ujon uyang hala ka jong kanong rim bad umsaw ya hab bad karukom perkhat kumba perkhat kikme kikpa jong u usaw bait ba uno ne kano kabriu hapathai kilong lang bait kumju ju saw ko dan ya nuru hadian kat to kat nesnam ujon ula shemti ya kadaiti bad namal ba usalla ela kikme kikpa kumta ula hab ban mi jindan nalayeng ban wat jakasa no chawaipan ban khamjan kalait kawan ujon namal ba utre ya sol kumta ular yalam lang no ya kadaiti syasol ujon wala ui kumba udap tangda kajing kemen hakmat kibriu henry udap da kajing perkhat namal kajing bamda jong u ban pen saubhaya la kikmi kikpa kibapun bakhaya u tangba kita kajing perkhat jong u baro anda ulapoi heyeng kijalun baro kijing kusrai kadaiti kabala ap khmi lenti yala ukurim untang lapoi heyeng kala ai kajing tengan ya u langba ki khmat bapu samkhi bat kijing chimkhya jongka baro heyeng hasam hoot laju ong baladadi sa tang ya kanu kabathiang ngin sangya laya kabajau hiru kumju henry baro al kidai banyamat lang namar kata ujon barkadai tiru kilong kumta hi teng kajudon kajing ya dom ya pen an hapadang joki namar ki paralok jong u ki baju yang malian manet khot ya u manet bam net di saupa kidang ya let baju le hi kumta kumju wat hadian ba ujon ula shem ya kakadan rang baru hakawai kasngi ki paralok ujon kilaya shongkai paralong hangta ladon uwei naki ubala ong nganda perkhat em kam ya hapshu bangin dang ya penap biet than ya ujon bapli ubrio ubradon kalong ulahab banket ya lungkor kabakhya bhatame
uhab ban perkat ru yala ka yeng ka sam la jong nakabanta ka la shai shisngi anda uladon yala ki kun kikti sheshme menohi niju penap miet ya u kumta hadu baun dad pep bela pep sngi habang isu yale sautanan sisien la no la ong sa uway na kipralok balayli mud kata kabang isu le sautanat teng kumta ka kta seli ya ka yeng ka sem ni ya ka tanga jong u ula ban biang bakakta kan me nan sa ong kumta ru pen mem yo ise sen pet kadur khaman kalok jong u ru ka ile bomman tang lalit kai mangi tang ba hili ban shunut ban chube direct yo satang kumba manga mame te bom don ran don rem shu nginut seli ban le kumta la phai kitien biang ubaning kong kumta da meli to nai let shu hi me da ka ba shu let penjon pen paraya ka yeng ka sam ki briu jing shisha te kila dai nali ban shu ong direct bet markman kham tam ujon ubang ila seu kum shimin siam penban ula long asap kumta mu la ong biang ubaal hangta kila yasat ktat paramaki hi da kabapen kesan lade belasau dai la ka jong kanong rim sekawai ru bakila yadap mat khandiat hangta bagiya songkai hakawai kamiet ujon ula songkai yathu khana bala ka kurim hasuwa bakin thiano jon teng asaw kanja tapi bansa shane shasol sabaki beriuru kisipa la kakam ngam judan pralong kom shashnong te kada kalong tang nanong kendong kabadon tang khandiat ki beriuru henry sau ja that sau shingan ba sau lai luat bha mensngi akila let beri ki balahe ru henry ki khana te ki don ben ki bawan yele kai malbul bat ki bawan yathu khana berngya sau tenan la ong kadaiti kito pat ki paralong nga ki baju yawan kai phim sautanat se la ong ujon ni kum kito ki beriu te jon kum no philan yalang paralok pat ki ba iterium tang kadur khamat ru ban pen dalong te jon kum kito bha ba phin gyalno naki namal kim ikwet re ka jinglong sen pet tang na kadur khamat bapau shabaru la ong kadaiti ujon ular khe ya kadaiti amal la kyal yaki bagi dai ki paralok ba ulaya dai slambha pet jon phim I no yanga tang stang por namal nga I kumba phik kham khen kor yaki to ki paralok jong phi ban yanga bat ya kalawei ka yeng ka sam la sha la shisngi la ong kadaiti wajukran bet kumta se daiti namal phim yo I se ubreu balanut hi ban mi rangba na yeng ban len bat kabriu ban ngap shu yala ka jing khanglan imei ipa hatu kam dai se ka jing rai kot bat phi daiti phi dai ban sau thu hi daiti lang ba ki kam jonga la ong ujon ho ot ka dai jon ngaru da ka wei hi ka rai ngala shem gumta la ong ka daiti hangta ujon ula kadop iet yaka hasadam jong u hakasngi ka babut kata hakapol janmien ka daiti kala dam shat dap tiu lot nadong shadong tangba kala sau lungo pan babalai ujon uja slam haba baro shikata dang kloy ulawan trei kumta kala shushong ap khmi lenti ya u halayim lawan ka piramid henry ujon patwan kala shusa lungo kadaiti tangba kamdu jingkelmen bale si udon jinglet shanu kadaiti kala perkhan kat ba kadang song ken rong thap ngam malwei haying tok ladon batiet jingkhang o ijon ilawan kala ong kumta ka yang penstat banat pli jingkhang kong phidei mapi ilok jo ijon ladon diberiu pawan kali ho nya dai balai mokong la ong kadaiti ba ijon ila sha tanra kali shatai shasurok ba la ong kata ka kong thread lakum bapo sniu kadaiti kamnang ong shu klalan nyal hangta bapli hayeng marwei omdon manuru balet yarap pentingan nyaka
กันไทยบริวบับลีคำตำกันนองกันดองกุมนูกันเลบัดชานูกันเล่นกำเต็บลาดบับลีกัดตู้งิลาป่วยชาบกุดจังกันเนกขณะและดาพิเซลตันนั้นเจ้าพาคอมเมนต์ขนังบังงินดังละบันเป็นมีเบียงกิบากุมกินเนกิขณะ